bagi para ke jonga habang perkan syapang kani ka benta lani ka pang bahaba ka jinga seng samla ka labu ye ka bangin ya perkan bangin ya pusan hakini ki ar bat ki lai tayo ke banang wan nang ni syakman kalong shisha ka pang ka ba ba ya ka bangingin perkan namar ka dei ka ni ken ka benta ka bampat syem laja hasla jung kani ka bertai ka dei ka bamanga bat mapi ka bangingi dang ap khami lenti kom ki bangai hadu kani ka klepman ya ka jingwan pat ka jong utrai bat unong penem jongi uji sukres bahaba ngapet bahaba ngayoi ya niki sngi ke bamenta lada ngipet la kalong haki YouTube lada ngipet haki TV lada keren syapang kani ka topik lada keren syapang kani ka pang ki beriu ki amare bat ki beriu ki yaki jingmut bha namar kalong ka topik ka baktik bat ka topik ka bakta bha ye ka jinglong jeng ki beriu ngamtip ka ta ne em ye ka donut ka jongki ka pelong ne em ye ki bakin penkre ye kata ngamtip namar ka de ka jingye dei shimet ka jongki bat utrai bat ka ka bangakwa ban ong hasdang kalong ba kata kaban salong lani kata kaban sawan kata ka jingwan ka jong utrai ngimtip lanu kan saja lani kata kaba hoy kan long ne kamlong kata ru ya kabang kan saja lekan saja kin men bagi para henrei kabang aku ban ong nadu kabasdang kata kaban saja ha kata kapor kaba utrai ulabu kan sawan orlong ngan bu agak tin pareng kan kam sngotu ya gani ka senten the how is not certain or the when is not certain but the even is sure. Baga jingkali kabami akhmat jongi kalong palay bau tau try bat unong penim ujongi unwan biang syagane gabertai. Unle ayu bat kai ka daw lani ka purpose ka ba u unwan syagane gabertai. Kidan sautli ki banga kwa ban kedo hagane ka pohor. Ka wei ka dei ka promise kata ka kular ka bau jisu ule kular. Nadu ba udang don hasla jong kani ka bertai bat ka dei kan ni ken ka daw ka ba ujisu u haban wan biang syagane ka bertai pikan mau ka gospel ka jong yonis kalenong ka ba khat saw ka dekhot ka ba lai bat kumju kalenong ka ba khat nyo ka dekhot ka ba arbu saw jong ka ju ka gospel ka jong yonis ka ba ujisu ukular ya lagi jong ki senran wong wat ki kuslai ya ka donut jong pi tip ya kani ka jing shisha bangangan salet ban pen kre ya ka jaka bat dangaladem manga ban pen kre ngan wan pat uong ya kata kentien I will be back ngan wan pat ban shim ya pi haladihi bat kata ka kentien bo ngan shim ya pi haladihi bahaga jaka ka bangang ngalong piru pila ban long bat ka ju ka structure jong ka senten lani ka ju ki kentien ki bau jisu ukren pio I hagalenong ka bakhat nyo arbusau ka dekon ka ba udwai shala ukpa hagatu ka jinge kren ka jong u ka balong ru ka team jong ka jinge seng samla ka bala shim na ka to ka lenong hagatu kani ka snem kaba menta arajar arpau kaba penkri bat kaba keren syai bau jisu ule kular ba unwan biang syagani gabertai kawai pat kadang balai bau jisu unwan biang syaga berthai kalong bangi yo I haga gospel ke jauh yonis kalenong kaba arpau kada khot kaba henriu bat kaba nyo ki men bagi para ke jonga lesi nganum dan por ban lek kawai pagawai kada khon namar jong ka jing lingkot jong ka por henrenga ngej ba pidon ye ki bible haki yeng ki sem bat pidon ru ye ki bible haki kti ki jong pi haga ba pi shashkor ye ka ktin ka jong blai haga ni ka sngi bat kat bang ngej scam ru bat ba pi yo I ye ki kentien hapo jong ka screen pin pliet ye ka bible bat hoy ba phile si phila ban underline ba ba ukran na galenong ga ba arpau ngenyo I ye kedu ga jingja habau Petros ulawan ba ula shem ye kata ga jan ye ka bala sop ye ka met ga jo jisu ngeyo I ba kata ga jan kam shimla kliap kerpang henry la shubu harut henry pinyo I ye kata ga rumal ka bala tamp ye ga kli ga jo utrai ye kata la kliap bala bu kerpang bat kalau ong ba ka don kata ga kubor bat ki kini ki senran ge jo jisu ha kata ga por ki feel ban yo I ya ka message ka bau jisu ulabu na gamta jongki namar ka dustur jongki jiu galong ba ukenran bat kita ki nong trai kim judon kata ka jing ya kran lani ka jing ya dai baraba ukenran ula dep ban bam ya ka jing bam halor ka mi ka ai ka sign ka ban penong ka ba ong ya kita ki syakri pila ban lumno lani ngampat dep ban bam wat pat kata ya gani ka jing bam ka dai ya ka rumar kata ka di ka dustur jongki jiu balada ukenran haba udang ya bam ha kata ka jaka lada kila lejno barabau la kliam ya kata gerumar ban bu hagamien kabamun ba uta u kenrat u ong ya kita ki syakri ki jong u wat pat kata ya kani nama ka kam ngampat dam bat kadi ka ju kani ka bau jisu ubo baru ong ya ka mission ka bai dai bat kamen
ngaladam halor ka ding pna. Badula perta ye kita kentien haga Greek tetelestai lani it is accomplished lapendep ngalapendep ye ke mission. Bad wong pan ngan sawan pan ban syau bad ban pendep saya kawai pat ke kam kabalong nagabenta kata ka pelan ka babam jukut ke jong blai kawai pat kadau ka balai bau jisu un sawan biang balai kalong shisha balai kalong ka batikna balai kalong sertin kani ka jingwan ka jong utrai kadai namar baka Bible kalong center lani kayat hapdeng jong kani ka jingwan ka jong utrai ngiyo i haga nadu ka kitab Genesis hadu Malaki ngiyo i kani ka jing shisha ba layathu lupa ya kata ka jingwan ka baningkong ban ngiyo i ulawan baka gospel ka yathu yengi ya kata ka jingwan ka jong Jisu bat ka way pat nadu ka kitab kikam ki apostol nadu ka lenong ka baningkong nadu ka dekat ka ba khatway hadu ka kitab jing penpau ka lenong ka ba arpuar bat hadu ka dekat ka ba khatdu ka ba arpau ka keren lani kayat pelun ka revolve around ya ka jingwan pan ka jong utrai ka Bible ka keren bau Jisu on sawan pat siya gani ka bertai baka basaw ka keren ru baka Bible ka keren ba ya kani ka jingwan ka jong utrai bat ngani thu ye pi tang khandiat ye ka banganum shim ye ka por kumbah nyo hajar khandai spa sanpu khandai teli ki kentuen la keren tang hapo ka testament ka batumai syapang ka jingwan pan ka jong utrai syakani ka bertai kihinmen bagi para ke jongha kai kani ka jingwan pan ka jong utrai kai kata ka second coming of Jesus Christ kai pan kata ka jingwan arsin ka jong utrai syakani ka bertai nga ong ye pia kani ka janmin ngam shanya hangnu ki theologian ngam shimla shanya habanga wanra ye kani ka kubor shapi nga shanya eka ka banga dem ki khosio bat banga puli ye ka tien ka joblay bat habaka Bible ka keren ye kata nga wanra shapi ye kata baka Bible ka keren ki henmen baki para haga jingwan arsien ka jong utrai kendon artli ki jingja bat hoan nganum keren lesi ye kita ki jing sensyar ki jong merat klau bat kiwei kumbang ala keren na ka basdang baka pang peneng kabangan keren halor ka jingwan ka jong utrai kalong kumno maphi bat manga ki bangej kumno bang mangi ki kristan ki bangej bat ki bangej ru ngin persyang ban perkhat yelade yo baka taga jingja kawan yo ba ngi syai no syadin kumbaga Bible kaong baka Bible ka keren ba haga jingwan arsin ka jong utrai kindon arteli ke jingja baka jingja ka baningkong haga bangan keren santeli ki benta baka dega taru ye ka bangin ya keren haga ni sngi ka sngi ka bakentang ka jong utrai ha santeli ki ai syapang kata ka jingrongno ka bangi ong haga tien pareng kata ka rapture kadon ka jing ya per ki hinmen bagi parang ki jonga hapdeng jong kata ka jing rong no bat ya kata ka sngi ka jong tra ya ka bangin saya keren shushu hakitayo ki ban sawan kadon ka jing ya per hapdeng ka jing rong no ka jing wan ka jong trai syakani ka berthai ban rong no yangi lesi ka kentien ka baningkong ka bangin snow thu kai kani ka jing rong no lani kai kani ka rapture pi ka batai kani ka Webster dictionary ka batai bat ka ongkum ni kadai kata ka ban shimno lani ban kini jendat no yanu naka lakalong haka mensim lakalong haka men banra ya kata ke beriu lani ya kinu kitiar ong kata ke dictionary naka wei ka jaka sheka wei pan bat upol ubatai haka shiti ka jong u sheki Thessaloni kalanong ka basau ka dekot ka bakat lai hadu ka bakat pra upol utho bha syapang kani ka kentien bat uong hagani ka lenong ka basaw ka dekot ka bakat nyo ulabu ye kita ke kentien ya ka tu ka kentien ka bangiong ka kentien rongno on rongno yengi lembat ki hakil o ya ka bangin ya shem yutrai haga sun meneng kinmen bagi para kani kan ka de ka rapcha kani ka jingwan ka jotrai ban rongno yanga bat yapi Kidon gini kiskiri ki real start ki ong kumni utau John F Walvoord ong ye gini ki kentien habanga puli ye gani ka shiti ka jong Paul ki Thessaloni habanga puli gani ka shiti ka jong Paul ki Thessaloni kala nong ka basau khatlai hadu kat pra wong ye gini ki kentien kadai ka wei na ki jing shisha ki bakrau bat kada tho shai ba baga don ka jing rongno ye ki banget But uang uni UFF Bruce haga commentary ke jong u. Uang haba upol utho ye ke shiti ke jong u shiki Thessaloni. Uang ba haba uperhat ye kata ke jingtho ke jong u. Uang ngayo i
ya ka ka bau Jesu Ukren ha ka gospel ka jo Matthias kalenong ka ba arbusau terter ya ka balakot ya ka kum kata ka jing yathu khana ka jing yathu ka jo Jesu halor jong utau lum olive lani ka baki kot agak tin pareng kata ka Olivet discourse. But upol ong uniu brio uniu David ke hebat ong ye gene ke kentien haba upol upersang ban batai ya ka jing rongno bat ya kata kasngi ka jong utrai lani kata ka jing wan pat ka jong utrai ong ba upol ubatai ya kini ki jing shisha hakini ki kentien haba upersang ban keren syapang ka jing rongno ya ki banget upol upenan kam da kata ka kentien ka ba ong kata ka kentien Greek harpazo bat ya kata ka wei pat ka kentien Greek ka balong parusia ya kini ki kentien haba upol utho umut ya ka jing rongno ya ki banget ban kini jindat no ban ra no ya nga dia pi ban penkala yangi hage shikleman kumbaga Bible gatho wong uni unong tho wong ye gini kentien bat ngi shem ye gini ki artli ki kentien haba upol ukren syapang ka jingrong no ladengi we ngi pek pat ya ka we pat kata ka jingja ka ba hadien ka jingwan ka jong trai om ye ka ban rong no yangi henry ka jingja hadien jong ka jingrong no ka bala khot kata ka sngi ka jong trai ong ba pendan ki pendan kam da kini ki kentien ka we ka kentien ka dei kata ka apokalipsis ka we pat ka dei kata ka epifania bat ka we ka dei ka erkomai bat kani wong ba ka dei kata ka sngi ka jong utrai kidi ki kentien ki baya sno lang bat kitu ki kentien naduk kapor ki jong ka Old Testament ka ba ki prophet ki alam ki ong pen krepi banya shem yu utrai ba ka sngi ka jong utrai kawan kumni ka bangi yos ngaw ki prophet ki jukren ba badu Charles Riley wong ye kini ki kentien ngamdon jing artatien habang apuli ya kini ke shithi ke jong upol chiki Thessaloni kala nong ka basau ke khon ka bakhat nyo ba ka kren syapang ngan bu agak tin pareng ka actual removal kata ka jingja ka batikna ka banja kumba ka dei banlong ban wengno ya ke brio nang ninasla perthei bakinya shem yutrai ha ka buram kata ki hinmen baki para ka dei ka baningkong ka bangakwa ban kren ka ei kani ka jingrong no ka ei kani ka ba upol ukren bat ka bagak tien jong blai ka kren yengi hadu kini gisngi kandon kata ka jingrong no yang abat ye pi ki bangen kumba ka Bible ka kren ha ka lenong ka basau khat lai hadu ka ba khat pra jong ka shithi ka jong Paul chiki Thessaloni ka ba ar ngin ye kren na kini ka janmin ngin yo I ayu kanja kumnu kini ka jingja ngin yo I kumnu ki ei ki jingja ki banja ha ka bakum kini ka por lesi ngan num da pelut tan ye ka por ha kini ka benta henry ngan syukudo ye pi na kini ka dekhot hi kini ka linong ka ba sau ka dekhot ka ba khat lai hadu ka ba khat pra ka ba ningkong ngin yo I yo Jesu ba uwan na beneng bat om dei tang ba uwan na beneng uyeng hangte halor jong ki lo bat hangta daka sur ka jong angel rang ba ha ka ba ngin yo ngau ye ke kentien baga balai ngin yo ngau ye ka turoi ngin yo ngau ru ye ka jing sawa jong ka perthei ka ba ka risa ki briu ki ba yo ngau ki ba lak impat ha ka da ka por ka ba ka tien jong blai ka kren ba kita ki bayam ken mi pan bat shushu kita ki ba don ye ka jinget hau Jesu ka bemut kita ki badang im lada kata ka jingja ka ja lada mangabat maphingi dang im lada ngidei ki banget hau trai ka jingya dei ka jongi badu trai ka ben ngin yeshem hawat kita hakilo jeng kesuin meneng Baka balang Presbyterian ru aga constitution la debi puli. Haka article of faith ka jing pla jinget ka shipho. Haka article ka shipho ru ka tho ye gani. Bala base ya ka haka ni ka shithi ka jong Paul shege Thessaloni. Bangingin se shambyang ye dagi brio. Ki bala let no shakmat jongi. Baki ba yam kin impan. Ba mangi ki badang im ye ki badang pensa. On rong no ye ngilem ban ye sham yu try. Haka buram. Ngin yo i ka tien ka jong blela ye thu lupa ye gani. Naduk ke kitab Isaiah kalau nong kaba ar pun riu khat khandai. Ke kitab ke jauh Daniel kalau nong kaba khat ar ke khot kaba ar ter. Ke gospel ke jauh Yohanes ru kalau nong kaba san ar husan ke khot. Kalau ya thu lupa ya kita ke jingja ke ban saja. Ha kata ke sngi jong ke jingrong no. Kabalai.
Kawai ni ki jingkeli ka bangios ngau ka bala jukeli bah haba keren syapang ka jingwan ka jong utrai kumbang alaong na gabasdang ka jingwan ka ba arsien ka jong utrai ka don haki arteli ki benta kawai ka dei kata ka jingrong no ka ba ar ka dei kata ka ba unwan kumunong bishar kata ka sngi ka jong utrai kumunong bishar unwan ban bishar ya ka berthei bat ya ki ba im bat ya ki ba yam bat ka jingkeli ka ba mi kata ka balai ka bangin ya keren kalong lanu ken kanja kata ka por bon ba ki briu kam tam haki ki bala no ngaken mau haki khot khubor ke bang juyo i baladon kita ki beriu ki bala lech baong bala yo ya kata ke jing yo itu pau bat kum ta ter ba unwan utau jisu hangta bat hangta laong ba kita ki beriu ki la lech ba ki la mare syata Kihmen bagi parang ki jonga bun ba ki beriu ki la phone syagi nong syarai jongka balang bat donruk ki bala phone syanga ki ong pastor kani kalong kumno bat ya kani ka juk ka kentien ngalai ngan ai hapi sauteli ki jubaham ya ka bang yala ya ka bang shem na ka tien ka jong blai ha kani ka janmit jang kani ka sngi lanu kanja kata ka por jong ka jing rong no ka ba ningkong ka tien ka jong blai ka kran na ka gospel Matius ka lanong ka ba arbu sau lai busan bat lai pun rio ba ka khot ka ba lai pun rio ka ba jisu ong dan batip ya ka por dan manu batip ya ka minute lane ya ka kenta wat ki angel habeneng kimtim wat ukhun jong ubelairu tem handrai tang ukpa ubah beneng utep ya kini ke jingja te kumno kan kehen men bagi parangin nuat bankam bangin ong ken halade bangate ngatem bahkan saja hangta bat hangta habakak tien jong belai kala keren syai bat kala ong hang ni bagata ka jingja kasngi lani ya kapor dan batip handrai tang ukpa ubah beneng kabar ka jingja jong kata ka jingrong no kanja lanu ngan ong ya pia ka ni ka janmit ki henmen bagi para ka tin ka jong blai ka thu yingi bagata ka jingwan ka jong trai ka jingrong no ka jong jisu ye ka bangeng ba kita ki bala siu spa ka jong u ka long ken kom unong to ha ka shiteng mien baru jisu ula ong ha ka lenong hi ka ba arbusau ka dekot ka ba arpunyo ong ye tu ki kentien kum ba ka leili pio i ka mi na mi ngi cha sep ngi kum taru kanwan kata ka jingwan ka jong utrai ka ba unan shau ban rong no yang ha bat ye pi kawai pat ki men baki para ke jong ha ka ei kata lanu kanja ngati nganget ye gani haba ngapuli ye ka bible kata ka jingrong no ka jong utrai kanja shwa kata kasngi jong ka jing bishar lani shwa kata ki jing jenjarba kiba an saja haga berthei nabar habang ngapuli ye ka shithi ka jong Paul ki Thessaloni kala nong ka basan ka dekhot ka ningkong bat ka ba ar hadu ka ba shipau pinyo i hang tu bat habang ngapuli ye ka ki kentien ngayo i ken ye ki jingja ki bau jisu ong ye ki kentien bakas ngi ka jong utrai kanja ken kala ngamon man ong ka shithi ka ba ar ka jong Paul ki Thessaloni kala nong ka ba ar ka dekhon ka ba ningkong hadu ka ba shipau pinyo i kumno bau jisu u Paul ukren na ka jangka ukren na ka shithi ka jong u ki Thessaloni baru batai ya kata ke jingja kaban saja ha kata ke por baru ong kata ke jingwan ke jong Yesus Kristus ubau terai jongi kalong bakata ke jingyalang ke jongi hau kamamut baun lum lang ya kata ke brio ban rong no yangi shaladehi bar ho shushu kababut ye gani ke khot ngin yo i badai hangni ken ba an sapen pau yau tau brio jong kapop badai namar kani ken kabanga nganget ken kihmen bagi para ke jonga bagi tien ke jong blai ke thu yangi bau pol open dan kam hang ni dakata ka kentin Greek ka kentin ka bangal ong nasdang kata ka kentin komai uklem pendan kam da ka parusia uklem pendan kam da kata ka harpazo ka bakren syapang ka jingrong no henry ula pendan kam hang ni syapang lani da kata ka kentin komai ka bakren bakas ngi ka jong trai kanwan habala dab ban rong no ye kita ki bangen habakila dab ban ya lumlang bat utrai bat hadien ba utau beriu jong ka pop lapen pau bat hadien kata ken kan saja kata kasngi ka jingwan ka jong trai ka ban bishar ye ki brio ki ba im bat ki bayam ngaken mau ye ki kentien ke jong ni brio u bakerteng u randal price uang kumni uang bakata ka jingwan ka jong trai ka dei ken ka ba arsin kata ka jingwan bakata ka jingwan ka dei ka jingrong no ka ban ningkong
ka benta ka baar ka day kata ka sngi ka jong utray kata ka day of the Lord ka bala keren nadu ka testament ka barim ka bangayo i haka kitab Deuteronomy ka lanong ka basaw ngayo iru aga Jeremiah ka lanong ka balaipo Daniel ka lanong ka bakhanday ka bakhatar ka gospel Matthias arbusaw ka gospel Marcos ka lanong ka bakhatlay ngayo i syapang kata ka sngi ka jong utray baruang habaka Bible ka keren syapang ka sngi ka jong utray ka keren syapang kata ka benta ka baar jong ka jingwan ka jong Jisu ban bishar ye ki breu ban bishar ye ki breu ki bam tre ban pediang yo nong panem ban unong sius pa bat ka dei kata ka bakut jong ka por bagi dan ki wei ki breu ka basau jong gani ki dan shibun ki jingan ki ba persyang ban penyedai bat kani ka kitab jing penpau kalanong ka ba arpau kidon kita ki jingan ki baong ka jingrong no kanja shwa kata ka jing kata lesi ki ong ketin pareng ka pre tribulation lane shwa jeng ka jing jenjar kidon ru ki baong ba kandon kata ka hakani ka jingrong no kanwan ha ka mid tribulation kidon ki baong ru ba kandai hadin jong kata hadin jong ka jing jenjar lani kata ka post tribulation kaban saja kata ka jingrong no ba kidon ru ki brio habaki persyang ban batay ya katu ka shihajar snem lani ki ong hagaktin pareng kata ka millennial ki don ki baong baka jingrong no kanja hakata ka post millennial lani hadin ka baki ngai ba baya kani ka perthai barok kawai kandai ka ba kella kristan bakin seng ya ka hima ka jong blai hangni baki don ru ki baong ki bangai hakata ka millennial ka baki ong ye kini ki kentien kumbau ong wai parlong hagapor ka bangadang ya pudi bidilang wong ye kini ki kentien ong yang arok ong medang nget ye ke jingwan ka jong Jisu ban rongno kata ka rapture ong yes why not balai me yeng kumnong ka Bible ka kran kumta bat kumta wong yang ai kini ki kentien wong Jisu unumwan syu she kini ka bertai namar uladapwan hakam mensim jong ubrio kadai kani ken ka jinget jong kita ki brio ki banget ye kani ka millennial ki henmen ba ki para ke jong ha ngati hagani ka janmit ki henmen bagi para ngan sa ai balai bangangen balai bangaong yepi bakan ni ka jing rongno ye ki bangen kadai shwa jong ki jinjar ngan soong ka benta ka basan ngin ye poi siya ka benta ka basaw ka benta jong ka basaw ki don bun ki brio ki ba persya ye kani bagi ong bakani ka kentin jing rongno lani ka kentin rapture kalong kababakla lani kabam don jingbot hagaktin ke jong blai weu briu ong ubtau Brian McLaren wong ye gene ke kentin kata ka jingwan ka jong utrai lani kata ka jingwan pat ka jong Jisu ban rongno ye ke briu kalong kumni ngan bu agaktin pareng wong kalong eschatology of abandonment wong ye gene ke kentin bakadai ka ai kabangi ngimtre ye kaban le ya ka jing shisha ngidai ban yalam ye ka kubon lani ban penkala kristan ban shna lani ban penlong ya ka hima jeng ki beneng hasla jeng gane ka bertai bagani ka ju ka jing perkhan ka dei ka baki brio ka baki ju ki khmi lenti yu mesaya ba undai utau mesaya oba sinshar lani oba yale persya ya kata ka sorkar rum balong ba ka jing ong ka jong ni brio baki kristan kidai ban shna lane ban built ya kata ka hima ki beneng ka hima ka jong blai haka perthai henrei kim dai ban khmi lenti ya ka wei pat ka hima ka baki beneng wong ye ka ki kentien nang tau don wei new scholar wong ru new anti right wong ye ki kentien wong bakani ka jing wan pat ka jong trai ka jing rongno kalong ka ba snow shapting ba namar baka interfere lani ka tuklar ya kata kabangi ngile hakabangi shna ya kata ya ka hima ki beneng hagane ka bertai bat ya kita ka jinglong jingman jong kata ka environment lani kita ki badai jong kani ka mariang wong ye kini ki kentien it interferes with the kingdom building and environmental activities but hinmen bagi para ke jonga uni ubrio wong ba ka jingwan ka jong utrai kalong kababakla hadu kata-kata nang ta don shushu ki wei ki ong kumni utoni kampolo ong kumni wong ba ki brio ki nget ye kani ka jingrong no namar bakim tre ya kaban yale persya ya ka government wong ha ka jing shisha gum ki kristan gi ban yale persya ya ka government bagata kalong bangin set up
lane bangin shna ban establish ya ka hima ki beneng hagane ga berthai. Baru ong ye kini kintien bangi day ban involve haka power, haka political, but haka economic structure jonggane ga por. Nang ta shu wong bri utau Morgan Edwards wong ye kini kintien. Baya kani ka konsep lani ka perukom perkat jongga jing rongno kabau jisu un sawan ban syau hakaba un pensawa ye kata ka turoi jong angel rangba bamanga bat mangi ki bangen kita ki balet aswa jongi bangin ye kendu ye ki haka sahid meneng kabaka Bible ke keren wong bakata kalong ngampat jusem bala pendan kamkum kani karukom perkat sywa ka khat praspa laipau wong sywa ka khat praspa laipau judan Henry Yoniu beriu la disprove lani la penbakla yau bala pen la proof la disprove yau dakini ki beriu ki balap bi ki jingtho jong ki ki beriu ki bagai kerteng jong kalong utau Ephraim jong ke Syria bau tho syapang kata ka jinget ka jinghikai jong ka balang Kristan nadu ka baningkong nadu kita ki spatsnem ki baningkong jong ka balang la hikai baga jingwan arsin ka jong utrai kalong haki arbenta kawai kalong ban rongno yang abat ye pi ki bangen haki lo bangin ye shem utrai ka buram kabalong secret kabalong kom nong tu min kabalong hakapor ka bangimtem bat kawai pan kasngi ka jong utrai kabau blai un sawan pat syegani ka bertai ban bishar bat ban job bat ban yaletma yau tau beriu jong ka pop ki parlok kabakaddo agani gisngi kabenta kabasan balay ngangangay kamu syakri jong utray ubaret ay jing puli ibaret balay ngangangay baga jing rongno ka jong utray kanja shwa ka jingwan shwa kata ka jing jinjarba lani kata kabaki ong hagaktin pareng ka pre-tribulation balay bangangangay kabaningkong kaday namar bau Jisu ulakran ya gani u Jisu hi ulakran ya gani kabaar u Paul u Jacob u Petros ki hikai ya gani lada pipet ya ki nong yalap ki baningkong ki badan hapo ki bami na kabalang hapo Antioch ki yalap syapang ka jingwan ka jong utrai baka jingwan kan long kumu nong tu bat kani ka jing hikai nadu ka por ka jong Jisu lahikai ya ka balang handai kat bagi por kinang mi kimi kiwai ki jing hikai kiba pen kelumar kimi kiwai ki theology kiba kupen kelumar bat kiba pen syayong yau brio ban perkhan baka Bible ka keren syai ki henmen baki para bat ngong yuwai parlok ngan bu yaka kum bakalong hagaktin pareng ngong yu kum ni if you start questioning the very words of Jesus I cannot take you seriously. Lada me melasdang banbu jingkeli wat ya ki kentien ki bami na ka sentur ka jong Jisu. Nganumla ban ya keren. Nganumla ban ya tainya. Lani nganumla ban shim yame bamelong serious. Bami ya keren shisha bat me. Ngong gi kini ki kentien. Bat ngiyo iru agak tien ka jong blay bagalatho. Piken mau yu Noah haga kitab Genesis. Noah ula tip ye kata ka sngi ka bansawan ka jing bishar ma ublay ula penkre ye ubat ye ka yeng ban lajim Noah ukhem sha ye ka jing jinjarba kabalong ha kata ka jing kata ka kabala shlei bat ka jing slap jong kata ka perthai kabala flood ka perthai barakoi ka jing shlei jong ka perthai Noah ukhem sha ye kata ublay ula pelat ye kabaar ngiyo i kumnuru ba ulon bat ka yeng ka sem jong bau belai ulah pelajim yaki naga jing bishar ya kata ke Sodom bat ya ke Gomora kabau belai upelaj yaki barok shikun haka baki la ban laj na kata ke ding pitrai ki hinmen baki para ki jonga kabalang kadai kata kan nong lek kurim ke jong utrai kabalang kadai kata kaba ublay u Jisu ulayam ula IT yalaga jongga jingim nagabanta jongka pitrai unsya yaka bahkan ya ling bagi jing kiba 4 jujalong menu haka pertai dai namar kini kidau banga kumu pastor kumu syakri ubaret ngampet ye genu ke theology ngampet ye genu ke jinggen edoi ngapet bagi puli
ya ka ai ka baka Bible ke keren. Syapang kata ka jingrong no. Ka jong Jisu. Nagabenta jong ngabat jong pi. Ki bangej bagi basyanya hautrai. Ngam julak kelet ya ki kentin jong ki arngut ki guide ki jonga. Ki ba guide yang ha ke MTH menta ya ke thesis ke jonga. Ki challenge yang bat ki ong ye gini ki kentin bagi challenge ki classmate ki jonga bat ya barok ki Kristan. Bat undi u professor kini ki arngut. Bat way ubade na po Scotland bat way na po Korea uong ye gini ki kentin. Uong ngate ngapule ya ke Bible. Kat san lenong haga shisngi. Kat san lenong haga shisngi nga persyang ban pule ya ke Bible. Pada bagi mi ki jinghikai ki mi kinu ki theology. Nga pule ya ke Bible bat ngan sanget lada ka Bible ka ong hooj bat ka Bible ka ong em. Nga shim ya ke rai te haba nga la pule ya ke Bible. Kat nungut na paneng jongi ki hinman bagi para ki jonga habangi ngobang syapang kani ka topik ban keren syapang kada ka jingwan ka jong utrai pat siya kani ka pertai ban penim ban siu spa yang abad yapi ban hooj ban haka jaka ka ba udan ngiru ngela bandon men bagi para ki jonga ada ngela pule ya ka Bible ngintip ya kani bat wong ru ye kini ki kentien ulau professor jonga wong ladapi ka age ka jong pi ka long lai pau kabamut laipo sien from cover to cover nasdang hakut duna ya ka laipo sien pilade ban pule bad wong mau ubalas sanpo henriu sanpo nyusnem wong ngala pule ya ka Bible nasdang hakut kumbah henriu pau henriu san sien kanungut na peneng jongi ngila pule ka ktien ka jong blai kaba keren syapang gani ka jingcha kaba keren syapang ki wei ki jinget aga jingim ka jongi ka Bible kalong ka road map ya ke jing im ke jonga ke jong pi dei namar kata ke daw ke men bagi para ke jonga ngaru nganget bau Jisu on wan pan syakene ke bertai ban rongno ka benta ka beningkong ban rongno yang abad ya pi pada hadian jong ke jing rongno kin sawan kita ke bau blai ula keren na ke ktien ke jong u ban bishar ya ke bertai bau Chris un sensyar si hajar snem kumbaka kitab jing penpau ke itu yangi nang taru ya kita ke jing mi pat jong kitu ki bayam ki ba syak penyap hau merat klau nang ta syusyu katu katma ka ba khatdo katma an magandan hadin kata ki sawan kata ka ba ong ka beneng ka ba themai ka perthai ka ba themai ba ka Jerusalem ka ba themai ka ba ka tien ka jong blai ke itu ha ka kitab jing penpau kumbanga laong na ka basdang ngaku aban keren bat ka baka jinge seng samla kalabu ya gani ke benta bat ka belai bu aga donut kalong kumnu kum ki banget ngin pen krek ken ya kani ka jingja ka ban saja hakipor ki ban sawan kani ka benta ka bangilay keren na gani ke sngi kalong ken ki para banget ban pen sngaw thu yang abat ya pi ka ai kani ka jingwan pat ka jong utrai haga bangan penkun ka dei kumbangan batay bihang ya ka ai ka bangaladam ka benta ka beningkong hagat hagani kesngi kalong nga keren syapang ka jingrong no haga jingwan ka jong utrai ka dan arteli ki benta ka jingrong no bat ka jing bishar ka jong utrai ka bakata ka sngi ka jong utrai ka bangin saya keren hakita ki sngi kini ki benta ki ban syakman ki bangin saya keren haki wei pat kita yo pat hagani kesngi ki henman baki para nganget mangabat mapi ngila sngaw tho bat nganget ru na pedeng jongi kala pen perkat yangi syapang gani ka jingrong no ka jong utrai ka ba unsawan shisha syagani ka berthai naga benta jonga naga benta jongpi namar ba ulakular ban simpat yangi haladehi namar haga jaka ka ba uulong mangiru ngila banlong maka benta ka ba arya ka bangin sakran haki waipan kumnungin tip ya kaya jong kini kiai baka benta ka balay ya ka bangin sekren kumnungin penkre ya kata ka jingwan pan ka jang Yesus Kristus syagani ka bertai to blay un kerku ya kini ki kentien ki balakran na preng jong ka jington ublay un yarap yangi ban pen syai shu yangi ling ba ka tuyen ka jong u ling ba kani ka janmen ublay na kam ta ka buram jong u amen tugine duai ni wana kmat jong me au blay buk pa hagani ka por ngitip ba mi melong ublay u jongi ko kan rat melekular ko kan rahat naduk bamenang don nasla jong ani ga bertai
ya kabami mensawan pat syagane gabertai ho ya kaban rongno yangi bad ho adien jong jeng rongno ko kenrahan mensawan ablai ya kaban bisharu ya kita baim bat ya bayam baban job yo syaitan bat ya kapop Badi kita gi beriu baro ki babut ya kenrat bait agane gapor ablay agane gesngi melakren ho le magaktin jong me kabakren ya gajing shisha kabapen kan mau yangi bagabakren ko kenrat ya gajing shisha bagata ka jing rongno ka jong me ka jing wan ban rongno ka jong me ka long ka ba shisha kabakaktin jong me kalakren shai na gabanta jongi bar ho ablay ya rap yangi kan baki jingmut jing perkat ke jongi ngin perkat ia kata ya ka bami malakran hangi bangila ban pen kre ya lade kum ki brio bangila ban yeng scam ko kanran kam tam hagini ki sngi ki bangingi im kilong ki sngi ki ba kilong ki sngi jong ge jing ya le ko kanran bami melong ublai ujongi uban pen shai shushu yangi kam tam hagabay dai bat kini ge jingja ke bangi ui hagabertai bakaktin ke jomela nang pendem kat baki sngi ki por kinang yan terai babah Hashem ye kini ge jing dwai ge jongi ya rap yangi ablai kam tam bangilaban iet yeme ya rap yangi bangilaban sno tang hami kat banginang imas la jong kini ge bertai tat hadu kata ga jings wan pat ga jome ban shim yengi haladehi ban hoat ban pelan ban nyat yeki umat ga jongi bat haga jaga ka ba memedon ngiru ngila ban long kenrat baba shim ye kapor ka badang sa ngit skam beker ku yeki benta baro yeki bala pendap agini ga janbien na bai kini baro ngi duai ngi panda ga jingen haga kerteng ga jong jisu kres unong panem unong sius pa ujongi nadu menta bada dua halakar taru amen.